Ka nangkersiw tia player youth club ka khot bat kaya wer yaki shnong ki badan ha ka Temri Boy district bapinyawan yi shimbenta ha ka inter village knockout football tournament ka banlong ha ubnai September Oktober arhajar arpulai hamadan NSCA paham sim nongpo na benta ki jingtip bakham bnya kol ha un number prah nyeu khandai sau san iwe nyeu iwe sau nyeu lane Kendai Henriu Iwe, Ar San Lai Henriu Nyo Henriu. Untuk uang ai sampa dan register, jadi hanting uang ba ada kikuat ba menteri permanen, dah ada yang lain hajar. Terlalu kau hajar sampa. Okey. Nak hentai? Sila ada baik. Mulai ai. Ki nong shong shnong jong ka shnong umling kilamat eka jingsha thok pisa hawe ubriu ublatip kerteng kumu armas pasam ublawan bansawai hapo jong ka shnong umling bat omla satya bantip ya ka shnong batikena jong une ubriu katkum na ki patba ki bala sha thok ki yathu ba une ubriu ujukular ban aikam ye ki briu haki office sarkar haki klinik haki dukan bat ki kam haki bank kumjuru ban penyo jingerap na benta ki dukan Shushu une ubriu ukam ya lajong ba udon jinga dei bajan bat kattu kat nengut ki he saipan bat ki he sorkar kabala penlong ki patba bakin ngop kane ka jing sha thok ka jia hubnai naitung arajar arpulai henrei da ka jing buddin jong ka dorbar shnong umling bat suki ki patba ru kilas dang subas new bat ki sasnguthu ba kila sha thok kumta tat hakamit jong ka santarik nailar arajar arpulai Layo ban bat ya uti ubriu na kajaka ba usa ha umling bat lara ya usha nongpo police station. Katkum na kitilong kubor na kipulit layo jingtip ba uni ubriu ulathok bungut ki briu kabalakot pho hajar bat udeiru ubadang shulat na patok ha ubna yayong arhajar arpholai. Hadin ba ula syakem haus nem arhajar khat khandai halor kajuk ka kam thok kam syukor ya kinong shnong jong ka shnong umdihar. Kipat ba kiblangat hakani ka apot kilayat huru ba ujushim khatsan spa tingka kum ka registration fees bat ujupan lai hajar tingka na ka benta ka kam contractual khat nreu hajar na benta ka kam permanent bat arphusan hajar tingka na benta ki jingerap ya ki dukan Layat huru sya unonglum kubor karo news ba une ubriu umdan satya ki kot kisla ban pin shisha ya ka jaka sa jong u bat habatalasi ya ki kot jong u la syam ba ki dei ki blashu xerox bat ka epic jong u ka kedau ba ka shnong jong u ka dei na ki than karbi anglong asam ka belawan ra jing e ki pat ba ban tip e ka jaka sa batikna une ubriu To ngidon hakni apo nongpo police station rangkat bat ki katu kadengut ki nong shnong jong ka shnong umling kashnong kalayo ya ka jing ujor na ki neki paralok nong shnong ki bentuk na do ki samla ki longtimi hakabede bat uwei ubreu uba latip kerteng kumu armos pasam uba shuan ya kaban syong thap shnong sipor klem ka jingtip jong ka shnong nakaliang jong ka shnong ya layo jingtip ba une u orang ba breu u armos pasam ula kular ya ki nong shnong ki jongi ya kikam ki babun rukom daga bashim ya kapisa ban kular ban penyo kam niki kinong shnong ki jongi haka jing bom tip haka jing bom suthu ya kita ki ke baro kila kumai ya kapisa don ki bala ai san hajar don ki bala ai arpusan hajar arpupra hajar but kani gede ka kawi naki jinja kaba om jujia kot ya po jong shnong umling hebe kani gede kesin ka balingkong ka bala bonong ba kaban pentik mat ya kashnong kumjuru om tunai kashnong umling hebe ya ki babun naki shnong apo jong gadong ba Temri Boy banyi hapan long kiba pit perman kiba long arkar apo jong shnong namar ba ngimla bantip ya ka jimut jong kibru kiba wan ban suthit apo jong shnong te hadin bengil ayo ya ka jingujor nakaliang jong ka shnong orang kat bat kini ki nong shnong ngil awan matakasi hang ni apo nong po PS ban ujor da ka ejahar pasha ayune bro bat ngi scam baka bor penia ka police department kan le ka badon kam ban penistop mi ne bro kat kun ki kendon jong ka ai bukan me ponden bukan Sangat ayom. popularity ki ik Menteri Lina. Yang ada untai.
Iya betul. Yang ada security. Jawaban pisah. Jadi kan kan ingkong uang ai transpa dan register jadi hanting uang ba ada kikwa ba menteri permanen da ai yang lai haja dalam hal haja transpa oke. na kuntai Sila ada baik pisah. lai ai Hukum lu titip atau pisah. jadi kayak tu itu berislang itu ba tentang dengan kehidupan ni orang kata dia buat ni mah ba ni lek kam nang ni mưa kam non wan da bin ai kam sia mah orang ini ram ni ni Dan yang tasi artayo tam bukan mau tarik ke tengah. Nate sama jas teng terenggan sujan di sini di wei terlok juga kan. Nate ngami thu re long ita para juga ngai thu long masih thu baju ini. Para juga ro ila syok lak ni lak